Hadin ke jingmi khubor ha kalai phau trek uyayong halor ke jinglap ya kemet yap jong kawei ke samla khasi ha Bengaluru kabalathia lengktar ha kamra jongka kabana kashnong tangmang pen ursla civil subdivision East Khasi Hills usamla rangba admin khongai ubana kathan jongani ke samla uba imsngi bantrei ki kamyarap lem ya ki para brio ulai kendo USP ke East Khasi Hills ba vivix im ban kerpat yu ban yarap lem ya kini ke jingja. Hadin ke jingya keren bat USP usamlai admin ulai thu akilat patai kubor nakaliang USP umpat tip tikena ya kini ke jingja la ka long bakatak samla ka syak penyap ne ka shimhi ya la ka jong ka jing em. Ula kerpat yu ba vivek ban ya keren bat kipulit jong kanong ba Bengaluru ban penlong ya ka jing tok kit ke babenya halor kini ke jingyap jong kini ke samla. Uniu samla rang ba uloong mar ya yo jing tip ya kini ke jingja bas ngusi ulai keren mardor bat ki samla KSU ki baha Bengaluru ban ya raplem ban wa ki jing tip ki batikena. Nakaliang ki samla KSU ru ki lai rap stat kat bala la kabor halor kini ke jingja. Sebentar sia nakaliang jonga kumuai na pengu baju ki juba ya ka dok katain riwan hanti apo katain kan slap kawai dengan wani kendu ya i SP jongi ban pha ka city sha i DGP ma lingba i SP jongi i sa BPXM abide begitu ka KSPI hakiri ki nesgi nang independent ya ketu ka jingkhat kawai ka samla hanti apo Bengaluru ma ka jingsha peniap lani ka jing ngamtip na ka ikadaw dan nakaliang jonga kumuai na pedeng u baju mi syakmat namta ka isu jong kadong katain nama kani ka kena samla ka dei nangki na po katain penusla na ka sunong tangmang de hadin bangalayo jingtip ngalayo ban pun ya ki KSU nangki na po Bengaluru usamla don bok karnut ngalayo ban pun yu ngala keli marsen yo jingtip bakadon kani ka jingjia bakadai ka wei na preng ka samla ka banakti ka po katain jongi tengala pun ya ki no ilam jong KSU unit nangki na po Bengaluru tinggal keli bah ya ke jing long jing man jong kenika jing jiang thi di ulai thu new samla namar ba apor ba ka don kenika jing jia kumba menchisi ma inyo bunyi nyu steng damit ka don kenika jing lap jongki ba kilayo ke jing tip ba ka don ka samla khasi ka banang ni na po jelam meklaya jongi na po silong ka ba dei nang thi na po tangmang ka don ka jinglap ya kami diap ke jongka hagi yang sa jongka hang thi ma te hadin bangalaya kun baha batki nga kelap ba ngi kwa angni bang ya kendu ke jungwan ke jonga hangni hapo SP auspis ban ya kendu ya i sa BPXM kalong ban kerpat ya i ban budin lam ya kani ka kes ma namar kumolong mentang ngimtip ke ka murder case nanti ka suicide case ngimtip ngi kerpat ya i ba kani ka kena samla kan yo ya ka jing bishar ka bahok lani ka justice la ka sya penyap ne lani ka penyap hero ngimtip Nrei ka basuba kalong ba lese bodon wei samla jongka uba nang thi naka thain manipur riu riu naka wei ke jat riu jongi bomdei khasi telese namar bodon lang ka to ka singi ka ba makar ka yap adin baki jiwa jingtip ba ka don lang hang the te nakaliang jongi hamtam nakaliang jonga ngawan hang ni ban kerpat na ESP lingba i DGP jongi ba in budin lam mi kes ba hadin mengilai kendu ila kular bangin sabudin ya ka kes nang bakan yo ay kijing syar ka bahok tinga kentukan pamro kamtame ya ki samla khasi ki jongi kamtame ki banakti na po ka thain riwal ki jongi bat na ki wei pat ki benta ba pher jong ka khasi bakan ni ka kijing maham ya ki tu ki samla ki badon nang ti hapo Karnataka ni hapo Bengaluru nang ba ngimdei ban ya ju ya jan berkini ki kharma ki bangila banong ki bomdei ki jat riu ki jongi namar apa khadu kini ki briu kin sim ya ka jingma hage jing em ki jongi ki samla ki badan hangti ni sutho bagi samla jongi ki bun ki batre yang ti apo Bengaluru ni sutho ndrei kani kadi ke jing maham bat ka jing ai jing mut ki samla ki jongi bangilong ki bahusia ba pilih trei sathe ba pinri la ka akor ko burom ba pin trei bah ya ka kam ba pin pendap ha yang asam ki jinon kam ni sutho ba hangnia jela jongi ke duna ka kam ki bun ki samla ki bela sathe cha kawai pat ke jela tingi kentu ye ki rupa kin long ti bru tu blai ba kum kani ke jing jiang yo i ba ngi tharai ngemtip nakaliang ka jongi hadum tangi dangap ya ke report ni lapun nang thi tingi dangap ya ke report isa bibek ki ong ni lapun ya ki polis nang thi na po Karnataka na po Bengaluru ki dangap ya ke report tengamnut banong i ai mentala dai ka suicide case na ka murder case ndai nakaliang ka jonga hi nga tentu ba inyo ya jing bishar ka bahok lat ka ba dai na mta ka ni ka jingjia ya ka ni ka samla ka ba nanti na po ka than riwa ka jongi Kadi ka samla ka train ka puli na ci area. Kadi ka samla ka tray hang thi ma kamdi ka puli ka tray hang thi
te katre te kasawai ka wei ka jaka te ngilap ye ka met yap jongka ha jaka sawai te ringkat bau ta ka jingdon long tau samla ka jongka te ka wei runga ko abanai kublai ya ke KSU ma Bengaluru ka bala shimkhia ye kani ka kes ka bajiang the ha ka ba ki paradok prasna mangi ang thiru ki layo lang ka jing ye singai timba jingdon ye KSU ngai kublai ye ka seng KSU ka bala shimkhia ye kani ka jingjia ang the marsnyo jingtip marmar ki lalik ki bapli ha ka tu ka jakasa nang ban ai lang ka jing singan lani ka jing putin habi dibat kini ka kies ka bajia hamthi ka jong ngi ngin sa wat jing tip ban ngin sa pan ka jing yarap na u home minister jong ka Karnataka u Dr. DG Parashwa ni wei ni home minister angke ba ngin budin lang ka kies ngin saya keren ngin saya punyo uk nang ba unbudin lang ka kies ka bajia hamthi hapo ka nong ba jong Karnataka ha ka wei na jaka ka badan hapo Bengaluru tang katahi ka ba nakaliang jonga ngami siya kumat kani ka jingjia ka nang thi hapo ka Bengaluru habidip kani ngalayo ban kli bahaya kinong yalam jong KSU nang thi na po Bengaluru unit ngala kli bah sipang jinglong jeman jong ka kanu namar bakil abun kasi jong hang thi tikil abon rei namar bakil abon namar siyo jingtip bakidon ki samla kasi jengi ki ba lap jaga mediap tikil alej bran cing jaka te hadin kilap ba kadon ka jing tharai sniu ba uniu samla jangka don samla sya weipat kata ketiga bang yo sngo don samla sya weipat kadon mat ka jingya bom yesu jumut aga jingya inti juki ya kata ngamla ban batai nomor ba kadang ya hapok ka kis te shen ESP insa ai ka report sya nga ila de bong insa ai ka report kan jia yu kan ka kis nomor makiru kitang up ya ka report ka pus marten nang tinapo Bengaluru tak nak kisah pentip kini kisngi bat kin sai di hiling ba ka tip na ka police department ya ka kes ka ba jang ke ya ka porta kes ya kini